Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian bangi yo jingtep bat pi iling ba itu ki video semua kila ayat i te nakaliang jonga he marmar ngala yo bani keren bat ki ofisa jong department pada jong por ngala phone ru ya DC jong kata ke district ban pej banwan bakadai nam de shisha ten re hadian bangi lab bakadai ke jing shisha bakadon kidon cha to ki put ki bawan ha sapo padang khlau kadai rum dei po chan snong sapo padang khlau ki ba sedang ban bam ni ki sela jong gini ki sela jong sensar sela lakaj ini mta tiadin nang ta te ki officer jong department DHO kat aga jing pej jong director ki la ya ban mare chete ke jaka kalau ngaba jengai bu jenjari network rum yo bhai ten redin mengiyo ya ka report nakaliang ka ICR kla mare ki doktor scientist na po ICR tigi seyo ya report ka longba ide kini ki poj bet ki ba mi ki sla e te nang to nakaliang jungi gila pha ban spray ki dawai e ban ya da bakinum pur kan bakinum pur pat ki ki jaka te kata ka nakaliang department gila sim kia ban menta ka mangi suthu umdan ye shu e kala biang long kala ya bet kan kamdan chu kono ka jinge ka be kendu ki nong song snong kam tam ki nong rap chu than bat ka basutanat ka lomba shwa bakin poi shi ki jakarep yang pat gila lapno gila yo ban cut down no ekne kai ka ba yo ki poi shi ki jakarep tengah sungo kolong kai ka ba nakaliang department kala sim kia ekne ka dan bok ba ngila yo no ban intervene immediately kan marmar no hadin ba kawan kani ka jing yo semua mas ni semua kani ka jingwan jong ni point hadu menta teng par yo anu no report ban dan kono no cingjular bai dei ba ka marap maryang ki jing rap jing ri jongki nong rap ki jongi bagi peni bai ba kam dei ka belong kani minor ki dei bai tangki bashu ide ki point untuk ki bashu wan ba da juga por kalong ba ban prevent pat kalong ba mdai king bakin nang ailat bakin por pat kin bon pat namar yo ki penjular pat ya ki jingrap jingri kan kamtam ni ya ki jakarap chuki pat ba nadu ba yo ai ketuka pila ingi da hadian bakal judge por Rajasthan po ki than rithor mo begitu lokos ki sedang bikin penjular ki ya ki jingri ki jingrap kamtam mo ti hadian katangan itu ipina kaliang ka department ka jong iru la simkhia pat ilai don ka video conference na kapor po ka level jong director pat ilai kran bat ki officer joko sarkar India ru khnang ba perban yo shukum no ki position ni kata kan na do na ta daw man kan mas nja kam to bud kilai her bla ya penbiang ban pe yo don kanono sha ka jikta ya ka rap karyang jong pat ba